एक बार ओ मुझे क्या हुआ Wat jumelin ban pan pai tu thli jong phi kat saba uno nga ngamdai ka kan thai ka ba kumne kum tai khilet krani ki wai Bos, dan kusut yang tay dan rengai. Sisa tay ngai I kusut kan tay. Mela bit ne. Ngala sa sipus ne makan gayeng. Om judan kum kata. la shahi ngan plalu tha ubos ye ki e baro bali ngan pening aya la di hadu kat ne habang ngaru nga e je ubos damn he is so cute